Kubor nakaslem jong unausan hima. Kaseng People's Democratic Front kaladawa ban ke mardor yibadon kti ban shim ya jing em jong kisan ngut kirangba hagi pulet ka Assam hashnong Mukro West Jaintia Hills District. Nagalang kaseng kalaong baka sarkar Assam kamde ban pinshitom yibadon kti tangha ka jala lajong handay gari ban IT lang sa ka jala Meghalaya ban pinshitom. Uba bante do ringdo abakren pinong thok khubor mentakas ngi uloong baka sarkar kamde tang mansat along yibadon kti kide ban phasi eki Kanang bagi wegi bamot banwan shim kabu ya ke jela jongi kenom nuot shu. Kadai ke ba biang tam bat habaki commit ya ke crime hapo jaka jongi te ka trial ri benda yang ni ke jail ri ben set chane umdai ban ong ba kin pensitom ki sepo Assam kin chong jail sepo Assam bat komi tu ki bro ki ba le don bor ba set pathar yu pa ba umdai ong ban chong jail do ya ki de ban stien phasi namar bali ka an ka don ukasap usiat apa Mumbai kat tu pongut gibreu itu gibawan lang buru kilayap lon hanai mu utu haban ya yam katrai haduk banda chahan tu dat kejo kini rugi siat yo pajba boloi pajba bolong innocent tikini rugi haban ngat akacu ka airport mdai ban ong ba tang bakin susha kem hanai kini rugi di ban ngat hotelai pasi namar bakum kini ki baro kan yarap mut ki bai ki bandang mut ban temu ban lek mni ban lek jubor ki pardok personam jungi mut kinom lasu ban ki haban perkhat namar ba ka an kadon mut ke bakongsan na namangi sedon ki BDP pisai traifikan mau du mentah gedang bun ki BDP ki badon kamtam si thain nokandong bat kan ki thain bordar te ke bakongsan na ka long ba ya ki breu ki jongi immediately mentah mut ki don kamban ai training ki ling ba ki BDP ban ai ki kitar kebakin kat kebaki dai kebaki la ban pendon kam kat kum ka jingla jing bu baik bu nanti joka ai kenang bakin yo ban ya dai la de handai la da umla ngong pi ban le kom ta kan long ka ai ka bama adu mentangan itu pi kitu ki ba sto bosong menta ngi let ngi lawan handai adu menta ki song se ki te nama ngong pi ki pulet asami na kapor ki ju pendik ki ju penjenjari ki tekan ni kala dai kapor